Ublay pi baros ka thup khubor jungi dan Bosco Media Network. Kimat ki bakongsan mentagas ngi kilong. Khang kherdak ke HYC yaki bank Khanongpo. Kit barjela ka bos na Assam Shanongspon. Yo buram armur pinayale kai kherwati baduna bol dosno. Ban dakapur ka siang kur ka shat nongkra. Teman tang ne phaj ki khubor ki bakhamania. Kahnyotrap Youth Council HYC Nongpo Circle hapo kajingalam usamla Richard Dingdo bar usamla Tony Shilla mentakasi kahnyotre unai wing arhajar arpoar kelalet ban khang kherdep ya bon teli ki bank ki badan hapo kasor Nongpo ki bamsham buram ya kalen yam shat nongkrem kumbala penbena syuti da kasor karjela kajinglit khang jongki dekhot kaseng HYC kadai halor ka nongrem makini ki jaka trekam kim shamla buram ban nyau kentang ya kani kasni syuti len yam shat nongkrem kabalong kasngi kaba kerpang ya kajat penreu khasi namar kata nakaliang kaseng kala pha khang mardo reki bank berkenturu baki de ban ai syuti khamtam ya ki try muluk jinge la neka problem pat kila long willing ba kinia cooperate bangi de mata kasngi nakaliang jibang mofer fer po nokpo kila khang kum kadak ban buram ya ka neka nokram festival ne ya neka shan nokram de kay ka bangi kwa nakaliang jongi kum kaseng HYC ngi kwa ban pressure la ngi kwa ban dawa ya ka sarkar ba kadai ban kana syuti ya khang ya kibang hapo Hariboy district la de ha iskasi hel la ne Hariboy district kum ngong mene bagi de ban penbela syuti ha kum kene kasngi ka new trip nai wing kene katarik la ne kene kasi ka ba rakhe ya kanong festival kum kadak kajing ya buram wa kasurkar kene ban ai kajing patha ya kini ki bang mo fer bakin khang akum kene kasngi Kawai kapos kapakit ya buon ngot ki barjela bat kabadon ya registration number AS25BC 6247 kala sya abat no hakakti ki sautli ki seng bhalang hakajing pen upstrip ha umran diary hakajan mi jong kasngi ublay hakandreu tarik unai wing arhajar arpoar uba pateng mersing president ka HANM Hariboy district ulay thu ba ya kate ka bos la pen phai din traino ya ka sya Assam daki seng bhalang ulay thuru bagi lapan upstrip no ha umran diary district tang mareyo jingtep ya ka jingkiu kate ka bos bala subajur bakakit ya ki barjela par hadin kata la IT shaki pulet bat klempen slam lapan phai din tribe yang no ya ka na babaro kimdon ki sakhi ban penshisha bakila ban net West Khasi Hills district shaki thanong ston na mar kimdon satya ki kot kisla ki babyang Utay unong yalam ulakan thoru eka jingtlot trekam ka kherdop khenra nika infiltration check gate ha bernihan bakam dan jing mentoy bat penram juru eka sorkar eka jingbam penyo eka inline permit kumbala judawa baro shikarta tu juga lagi non tribal saya lagi state ke jongi nakasi saya singi iba kana jelai ni nagalang kaseng ngin sim khia ka bade bat ni ka kambat ya ke lagi khar ki manta ni ngin penpai sapo kasnong ka jongki sapo gawti nginom sya bakin lei chate snong ston namar klub ki kot kisla ki babyang nagalang jo kaseng nginom sya hi bakin lei dengi ai publai ya wasi jong kum sning ubala corporate lam bat ni kaseng ban ya sim khia ki kambat nagalang jo iru ila ong ba ngin penpai ya kini ki takhar kublai subun sar ya kajing snok tilang jo pi bat ni kaseng ya ai kublai ya pi bat nang ne sakmat nagalang kaseng la nakalap hakano no jkar kan bat kan sabe hi ya kini ki takhar namar ngila isaibat ya kajing won tuj jong kini ki takhar syagane gari ke pi ke jongi yisutu ba kadon e salandat kidon ki kenhun ki ba pha nagi minister lem kumta ngatharai kini ki takhar kinom lai hi manwan sya laikmon syagane ke state ke jongi Kamagalia Deaf Association hakahnyau tarik unai wing kala penkup buram ya armut ki dekhot ki balai shembanta hakajingya kop kherwat kti lani arm wrestling kabalong dangshen hari turkey kini ki armut ki noyale kai kilong uba Alexander Lingdo uba lakur takmaronong baruba Hubert Paliar baro armut ki don haki jingduna kaboryo ngau wala kataru ki raikut bandangnya kun hakani kejingnya kop haki lempung ba ka perthai ki madanglong ha Iran bat Turkey haki por bandangwan yakini ki arngut lapan kup burom da uba Adelbert Nongrum UMLA North Shillong badu Noronha Director Bethany Society kaslem hikai yaki khna ki badon ki jingduna haki bor hakamet yaki parlok jonga yaki bahini sem jonga bakila support nga badu kasip yi coach iba hikaya nga ado kaneka war bangala yo anchimata oka war amras la de nakajing treshi top jonga ha upon competition ala job bronze medal kalong kabab
sarong ya nga dia ka state pa dia ka ri bro nang syakna ka message nga ya pi nga khot nga wer yi para def ba wan chakmat bangin shim banta kano ka event na ka dai football basketball cricket wan chakmat bangin ya chakmat dan po siya nga thong bangin shim banta ban lekai kumba nga jok mga publish bun Kaleniam basisian chisnem juga hima khairim kabalane bon sngi bon met kalakut no menta kasni nakapur kasyang kashat kakaman hakmar ka yeng sat hasmet ringkat ka jingkun ud ki sur tang muri ka bom ka ksing hakmat ki khon ki hajar ki balawan na keleng ki raj bar kishnong jong ka ni ka hima upa em balajet sings em kas em sat bat baro ki bakrau batri jong ka ni ka hima ki long ki preng jong ka leniam bat ka kenya ka khriam hau blei nong bonong thau bat ka blei long si em mans em la penkut ya kani ka leniam la ki jingshat ki thei soti bat ki rang masti bakan sai ki bala poi na keleng kisnong hapo jong kani ka hima da ki phau hajar mut ki pat ba ki la tu chasmit ban sakhi kemen ya kani ka phor ka siang ba pau nam jong kani ka jela Menteri rang ba ukon rat ke sangma rengkat baru speaker jong Megalia uba met ba lengdo rengkat bat ki ba bon ki menteri ka sarkar jela ki la sakhi ya kani ka sngikut jong ka shat nongkrem some sanction for infrastructure development there. So these are the different programs and steps that are being taken and we will continue to support, and I thank all the organizing committee members for inviting us and allowing us to be part of this wonderful celebration, and may we all be blessed through this entire celebration and this festivity. Thank you very much. Mara kitu ki kubor la poi shaka bakun tar hadu bangin de syambiang kublei shibun